Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Henne kasngi ka arpsan tarek ubna jilio, kaseng kisamna puli ka Khasi Students Union Southwest Khasils Unit. Shibenta ban Ayman Siem ya ka wai kisamla ka bala paspa, ha ka examen Secondary School Living Certificate 2018. Bat kum shibenta ban penchlori ki waipan, bakin poi syakathong, kala pun ko buram karpang, ya kini kisamla, ha ka jinlang ka balalong, ha ka office rekam, jong ka KSU Sengkme, ha po jayau pedang Shillong. Kadai kesamla kadai ka Emika Marwen, kaba pule ha ka school 7 set school Shillong. Kaba ka kerteng jongka, kala yoro bandrung ha ka top kerteng jong ka top 10 position, ha ka kerdan ka bapra. Ya kani kesamla ala pun ko buram do presiden ka KSU Southwest Khasils District u forward man nongram, bat u presiden ka Renikor unit u samla Marconi Thongni, ringkat ka jinan lang kiwai de ki khot jong ni ka seng, bat ki bahyang asam jong kani kesamla. Ba naleng ni ka seng, ba ni ju ay mesem ki samla ki kena pulih ki bajuan syakmat ya ki borok aktai gedong katanya ni pada gedong katanya Renikor pada koi ka gedong katanya barang sadin kaba ngikit kok ke Emika di balawan rak burom ya gedong katanya jong ka borok koi ka kodar Renikor buat ya kentame ya kasnong katau buat ya kajat ndri jumi unjuk kaba lawan ka position na kalian ni balale bah ka exam SSLC kaba kalian jumi kaseng kaba imdadan ni ban IP kata kebahe andre na kalian jumi kaseng ni syukuntu ba kum kejat ndreo kaba kum kisamla ba pinlek sya pindangnya keteng ya kajing kuli jumpi ha ka jingya inti jumpi andre kum kejat ndreo kum kaseng ni jo ai mesin alor kaba kaba ki don ka kerdan ka jing kuli jumpi la sya pilong ki besar pilong kiwi ki bat ki kam ndrei tang toi to kan mau ba e kan mau suai ka jak ndreo ba ki don angunu kan mau ka kolsor ladi kan mau ka jak ndreo bat burom ya ka kolsor ladi bat ya ki para jat jong ka jak ndreo jungi ba ni jidon ba kum ki samla ngi ba kum seng ka ji ba lada ki samla jungi ki wan syakmat ban puli ki let sabar ki puli ki klet no ya ka rokom kolsor jong ladi ndrei ki but teneng pat ya ki wei pat kaseng leng jungi so ban kuntu mi so ban ai ban sim pi lada la syai ka singi la hel san kila dan hat ki kerdan ba pero ya na kermen ba ban kong ai kin mau ya kacak ndrei ni ba kacak ndrei ko baripat kacak ke ndrei ba na kalian kum kejat ndreu ke ba min nyai kiu syaprang lo ki baro.